Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka Pakistan mynta ka la test biang sa ïa uwei pat u namding lane u missiles jong ka, uba la tip kum u Fateh surface to surface missile, bad u dei u missile uba lah ban her sha ka jingjngai kaba 120 kilometer. Ka Inter Service Public Relations ka la kam ba kane ka jingtest ïa u missile ka long ban peit ïa ka jingpynkhreh jong ka ïa ka thma. Kane ka dei ka sien kaba ar ba ka Pakistan ka test ïa ki missile jong ka. Dang mynha ka sngi Saitjaiñ ka la test ïa u missile uba la tip kum u Abdali Weapon System, uba lah ban her shaduh ka jingjngai kaba 450 kilometer. Kane ka jingtest ka long ruh ban pyni sha ka India ïa ka bor jingkhlaiñ jong ka. Ka India ruh haduh mynta ka dang ïai bteng ban kilan met da kaba pyrshang pynher ïa ki liengsuiñ ïapom jong ka kum ka Rafale jet ha ka jingkilan met kaba ki khot ka Akraman. Ka jingïapyni bor kaba markylliang ha u Line of Control hapdeng ka India bad Pakistan ka la bteng mynta la 11 miet kynthih, ha kaba ka la don ka jingïasiat kaba markylliang kaba tang da ki tiar kiba rit tang ban shu ïapynma.